khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongïalam seng bhalang bapher bapher ki la pynpaw ka jingduhnong kaba khraw haba u Vice President ka RBYF u Bah Lankupar Sawkmie u la khlad noh na kane ka pyrthei ha ka jingjia syntuid ka skuti ba u niah ha ka por 2 baje duna mynta ka sngi, ka 3 tarik u Jylliew 2023. Kine ki nongïalam kiba la pynpaw ka jingsngewlem ki long u President ka FKJGP u Bah Dundee Khongsit, Bah Lambok Starwell Marngar, President ka KSU, Bah BB Makdoh, President barim ka RBYF, bad u Bah Ferdinand Kharkamni, President KSU, North Khasi Hills District. Na liang jong nga hi shimet kum u paralok nyngkong eh, shu dap da ka jingmynsiem sngewkthang. Namar ba ngi la ithuh mynta ym duna ki 15 snem ei. Kum ka jingïalong paralok, ïakynduh, ïakynduh jingduh shibun ïa kiei kiei. Wat la ka dei ka kam shi paralok, kam ïing kam sem, wat ruh kumjuh ha ka kam jong kata jong ki paidbah. Hynrei la phai shadien pat ïa kaei kaba ngi la trei hapoh ka North Khasi Hills District Unit kaba dei hapoh Ri Bhoi. Nga kynmaw snem 2009 ngi da bat kum u General Secretary, nga ruh nga bat kum u General Secretary. Ngi ïakynduh ïa kawei ka issue kaba namar ki samla them Ri Bhoi jong ngi, kaba dei bad kawei company Amrit. U snem 2009 ngi kynmaw sah ba ngi ïaleh ban pynbor ïa ka company ba kan ai ka dor kaba heh ïa kito kiba ri husiar hadien bat ba kin die sha ki. Namar ka dei ruh ka shi bynta ka jingïoh jingpun samla. Namar ka dei ka sien kaba nyngkong ba ki wan kine ki company pynhikai ban ri husiar. Bad ngi haduh mynta mynne ruh ki la bun ki khun samla jong ngi kiba im ha ka kam ri husiar. Te nga kynmaw ruh snem 2003 ha ka issue Inner Line Permit ba u la dei uwei na ki nongïalam jong ka Ri Bhoi Federation. Bad u la bat kum u Vice President naduh ka por haduh mynta. Bad nga ïohi ka jingtrei shitom jong u bad trei lang kumjuh lang bad ngi ki KSU Ri Bhoi District. Bad nga sngew nga ïeng hangne bad kumjuh lang bad ki baroh ki dkhot jong ka KSU napoh Ri Bhoi District ki pynpaw jingsngewsih, jingduhnong ïa u samla rangbah uba la syndiang naduh kaba sdang haduh mynta mynne. Bad nga sngew ba ka dei ka jingduh kaba khraw. Ri Bhoi Youth Federation kumjuh hi ïa ki nongshong them Ri Bhoi. Bad nga ai ka jingsngewlem sha ka ïing ka sem ïa i lok, kumjuh ruh ïa ki lai ngut ki khun bad ïa ki bahaïing bahasem, ki para ki jong i Bah Lan. Bad nga ngeit skhem kane baroh ka dei ka jinglam stad jong U Blei. Bad ngeit skhem ruh U Blei un ai ïa i ka jingjahthait kaba jukut. Kane ka khubor ka jingjia sngewsih phi ïoh jingtip mynno, phi tip ïa phi? Nga ïoh mynne mynstep hi. Nga don sha Nongpoh ba ka jia ka jingkylla ïa ka scooty. Bad nga wad jingtip hadien pat, hadien ba la ïalam ïa i sha hospital. Te ha katu kane ka por i la khlad noh. Bad nga sngewkyndit hi ruh namar ba i dei i ba smat ban lehkai, ba biang ba met ka phad. Nga poi kynmaw ba kata ka jingkylla scooty jong i ka dei ka jingmut jong nga ka long ba ka shu don kata ka scratch lane ka jingbong kaba rit baria. Dei poi pyrkhat pat kan ïalam pat sha ka jingduh noh ïa ka mynsiem. Na kane ka seng ngi pynpaw ka jingsngewsih ba shi katdei eh ïa kaba une u Lordum la wan kah ïa kane ka nongïing jong u para nongïalam seng bhalang, ba dei u Vice President jong ka RBF, u Bah Lankupar Sawkmie. Ïa kaba ngi ruh ngi sngewkyndit eh ïa kane ka jingjia kaba sngewsih ïa u. Bad une u samla hi u dei u samla uba la ïaw bha ha ka jingmut jingpyrkhat bad u ai don bynta ha ka jingshim bynta ha ki issues bapher bapher. Namar kaba ha ka met jong ka Ri Bhoi Jaitbynriew, haduh ki issue ILP, CAA, bad kumta ter ter haduh kine ki sngi ruh ha kine ki khyllipmat ruh shu wan leit noh. Te ka long ka jingduh kaba khraw, ym dei tang ïa ka longïing, hynrei nga sngew wat ïa ngi ki para treikam seng bhalang hi baroh bad kumjuh ruh namar ka ri bad ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te kane hi ka long ba nga phah ïa kane ka kyrwoh sngewlem sha ki bahaïing hasem ba hapdeng kine ki jingjia baroh, to U Blei Trai Kynrad un phah ïa u mynsiem jong u sha ki kurim bad sha ki bahaïing hasem baroh bad ki khun ki kti ba un nang pyntngen ïa ka dohnud kaba mong ka jong ki. Ngi kum ki briew ngim shu don kyntien ei ei ban ong ha kane ka por. Hynrei kum ki bangeit baroh ngim buh ka jingpynïaid ïa lynti jong U Blei ba na shajrong. Ki kumta ngi ki para nongïalam seng bhalang, khamtam ïa ngi ki san seng ki ju don. Kaba tang ha kine ki khyndiat sngi ruh, tang bun ki issues kaba ngi ïakren mynta ka daw ba jong ka ri ka jaitbynriew. Bad kane ka por ïa to nga shu ai kane ka khubor shuwa lem ïa ki bahaïing hasem jong u ruh. Phi kynmaw naduh snem katno phi la ithuh ïa u Bah Lan? Bah Lan te ngi la ïakynduh naduh snem ka 997, kaba don bad ka RBYF, ba ki don ki issues kaba ngi ju ïashim lang mo kum ka seng bhalang. Te naduh ki por hi ba haduh ka por mynta mynne ruh ba i long uwei tang, ym dei tang ki para ba i kitkam seng bhalang, hynrei i dei uwei u paralok ba i jan bha kaba ngi ju ïakren ïasyllok shibun kiei kiei ruh. Phi ïoh jingtip katno baje ba i khlad? Ka jingtip ba nga ïoh ka dei ka por 11 shiteng mynstep kaba la pyntip sha nga ki paralok hi ruh. Te ngam shym la mutdur ban poi pyrkhat haduh ba ngin duh syndon ïa i bad na kane ka sla pyrthei. Kane ka khubor ka dei ba jia ba accident em ba? Hooid, nga ïohsngew ba ka dei khubor accident. Bah Lan la bat kumba 5, 4 snem hi kum secretary. Hynrei ha ka RBYF la don kum naduh 95 shajrong. Mynta ka la poi 2008. Te kaei kaba nga mut ban ong ba na ka liang jong ngi ka nongïalam kaba rim, ngi long ka jingdum shisha kaba khraw, ba kum une u rangbah u la contribute shibun ki kam kiba bha na bynta ki khun samla jong ka dong Ri Bhoi. Ba shisha um dei u briew ba don kano kano ka dak sniew. Um ju don kano kano ka jingsngewsih bad paralok, por jong ngi um trei beit la ka jong ka kam. Bad u la wanrah shisha shibun ka jingmyntoi hapoh ka dong Ri Bhoi. Bad kaei ka kyrwoh kaba na ka liang jong ngi ki nongïalam kaba rim ka long ba la shisha ka long ka jingduh kaba khraw ïa ngi ki khun samla jong ka dong Ri Bhoi. Khamtam ïa ka ïing ka sem. Hynrei kaei kaba ngi mut ban ong ba ka jingdonkam ka jong u Kynrad ka kham khraw ban ïa ka jingdonkam jong ngi ki briew. Phi mar ma i dei i secretary barim. Te ngi shu kwah batai khyndiat namar bun ki nongïalam ki la ïehnoh leit. Te balei ma i pat marwei i skhem haduh mynta, i dei uwei u nongïalam iba haduh mynta i dang don? Ka dei ka mynsiem kaba u don, kaba ka jingthrang jong u ban kyntiew ïa ka dong Ri Bhoi baroh kawei. Namar um ju kwah hi ruh ban ïa phet sem shane shatai, u ïeng beit skhem, thik skhem ha ka nongrim. Dei namar kata ba um ju kwah ïa ki post kata kawei ba u tnat. Ha kano kano ka bynta ba u don, um ju shakri ïa ka seng da ka post ba u don. Hynrei u shakri da ka mynsiem ka jingïeit bad ka jingthrang ban shakri ïa ka jaitbynriew. Ma phi, Bah B.B. Martoh, phi dei president barim jong ka RBYF. Te phi shu kwah ïathuh ïa ngi ka khubor ma phi, namar i Bah Lan mo, i dei uwei ba ïatreilang bad phi, phi shu ai lem ka khubor. Ka long kaei kaei ka jingjia ka sngewsih kaba ngim lah ban pdiang, kaba ngim shym poi pyrkhat ruh. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ba u Bah Lan Sawkmie u dei u dkhot barim jong ka RBYF, la don slem ha ka RBYF naduh ki snem 95 shajrong. La long ruh secretary naduh u snem 2007 shajrong. Te ha ki por kiba u long kum secretary jong RBYF, u la noh synñiang shibun ki kam. U dei u briew ba jar jar, hynrei ki kam jong u ki trei kham jam ban kaei kaba u don. Ei, ïa ka jingkhlad jingparalok. Mynstep ki don ki paralok kiba phone kyndit ïa kata ka jingjia kaba ngim shym poi pyrkhat. Ïoh jingtip ha por ba 2 baje ei. Te ïa wan kyrkieh noh shane. I dei shnong trai ne ei? I dei Mawlasnai shnong trai. Bad u la heh nasa nangtai. Te mynta u shakri ïa ka dong Ri Bhoi haduh mynta. Ki hadien ba ngi dang ju shu tip ne mynstep ba une u samla u shem sla rangbah, samla jingsuk sla pyrthei na ka daw ka jingjia kata ka jingïa accident mynnin mynstep. Na ka liang ka seng ngi pynpaw ka jingsngewsih, ka jingsngewdiaw. Ha kaba ngi la duh noh ïa uwei na ki rangbah ba ju ïa tynrong ju ïa kit ïa issue bapher bapher. Kaba ngi ju ïa ner jingmut pdeng jong phi, pyrkhat phi shait don lang. Hapoh ka jingtrei ka ma ba ki issue. Te kane ka long ka jingduh kaba khraw hi, ym tang ïa ka kyrhun RBYF ne ka ïing ka sem, ki kurim, ki para. Hynrei nga sngew ba ka dei jingduh ba khraw ïa ka jaitbynriew kawei. Namar la kata snem ngi i rangbah haba ngi ïa teng ïa long u rangbah ba long u rangbah ba shai jingpyrkhat. Don u kata ka jingsngewkhia ïa ka issue bapher bapher jong ka ri bad ka jaitbynriew. Te nga sngew ba ka jingkhlad syndet jong u rangbah haba U Blei u la khot noh u sha ka sha. Ka dei ka jingbym lah ban pdiang ïa u da sha jingpyrkhat briew. Hynrei ngi shim ba kane ka lynti ka dei ka bynta kaba U Blei u la buh beit policy ïa uwei pa uwei jong ngi ki briew ba ngi ruh shi kyrteng hap leit ngi khraw hi ïa ngi kum ka kynhun ba ju ïatrei lang na ka por sha ka por. Hooid. Ïa uwei uba ju ai jingmut ïa ngi. Ka long kaba eh ïa u mar mar mynta ïa ngi. Kum ngi dei jingjia. Hynrei kaba khatduh ka long ba kaei kaei baroh ka dei pynïaid. Ngi wai hi na ka liang ka seng ngi shu phah kyrwoh jingsngewlem sha ki kurim ki khun, ki kmen ki para, ba ïing sem. Ïa lehse kum kata kumne ka por ka jingwan katdum jong ka wai eh wat i kurim ki khun ki kmen ki para ba U Blei ba ïa lehse ngi ki briew ngi lah ban teh. Ba jrong ïa lehse ïa lehse. Ka la paw ban pyndap na jaka ba U Blei un don ryngkat hi ka ïing ka sem, jong seng shu phah jingkyrwoh sngewlem sha ïing ka sem. Bad khatduh ka por ka dei ka jingduhnong kaba khraw. Hooid. Ïa ka jaitbynriew kaba ngi da khmih lynti. Yes. Ba. Hooid. No. Ka jaitbynriew baroh. Ha bynta bapher. Biang, biang, khublei shibun.